To, te phi wan hangne baroh arngut. Na kane ka audition phi wan ban ai mynsiem ne phi wan leh aïu ne? Hooid, ngi wan ban ai mynsiem ïa kine kiba wan leh audition, ai jingkyrshan ïa ki mo, ba kin ym lehraiñ, ba kin pyni ïa ka sap ba ki don. Phi, kane ka audition ka dei ka film aïu? Ka film Sianti ne? Sianti. Sianti. Te ma rangbah ruh phi wan leh audition ne phi wan peit kai ne? Wan ïarap ban pynshngaiñ mo ïa ki nongshim bynta, ban ai mynsiem, ba kumno kin nang ïoh shuh ka inspiration jong ki, artist jong ki ban. Ïa, phi la wan slem? Slem hi, step boy. Step. To. Nga te kumtu 1 baje eh. 1 baje eh. Hooid. Phi wan marwei ne wan bad nga? Em, ïa bun ki paralok ïa wan. Ma rangbah bad phi wan lang bad i ne? Nga wan marwei. Wan marwei. Phi ïa kut khnang ban wan la ka jong em ne? No. Nga poi pyrkhat ah. Poi pyrkhat ban. Hooid, nga ong. Hopta. To kawei ka jingrwai phi ak lang ne ke? Oh, ngi ak lang. Sienjam. Sienjam. Katno jam phi ïaid hapoh? Ani bun jam. Ini te bun jam, nga te khyndiat jam. Nga te la bun jam. La bun jam mo. Te ma to ka por ba dei phi khlem ïoh ban long actor. Ai lad ïa kiwei mo. Ai lad ïa kiwei mo. Ngi te shu long actor comedy na sa ba jylla. Nga i, phi phong ma Phlor, ine phong ma Phlor balei, khreh palat na, barang ba. Nga te ba khreh ba ñiah sati ong. Oh, dei ka daw. Lang te mo, hap ïa phong kumta hi. Te mynta phi dang ïa to shkor, phi sngap jingrwai. Jingrwai. Oh, mynta ruh sngap jingrwai lang, phi kyrpad bad nga ruh. Em, sngap jingrwai. Oh, sngap jingrwai. Sngap to. Te ka don film thymmai jong phi? Ka don film kaba produce, ka production ka jong ngi hi, ka Losip. Te la sdang hi ban shoot ka taïew. Te phi pat don film thymmai jong phi? Ka film ka don kaban ïoh, sa ban shoot sa ka music video, ka kyrteng ka Lyngkar. Lyngkar? Hooid. Sumar, subang ka kyrteng Lyngkar mo. Hap ïaid lyngkar beit kumto ne, hap leh kumno lyngkar? Ïa, sa ïoh sakhi na, sa ïoh video ma. Sa ba hap dih beit mo. Sa wan peit hi. To shukran mo. Hooid. Ada ban shoot ïa, sa ka music video. To sngewtynnat phi ïoh ta ban long actress. Te ban marang ba tang music video phi act. Phi don short film. Te short film mo. Te kine ka. Kan bangin sa ïoh act hi kawei ka film. Oh. Te to ka film jong phi marang ba phi khot actress no? Te ngi jied na ka audition hi, i Daisy Mawblei. I ba sah sha Nongkhlaw Mairang. Te ka dang slem ne kumno kane? Em, ngi la mut shoot na hi, ban pynbiang noh, ban ïoh, ban release noh kloi ha cinema. Te ka film jong phi ka la jan dep, ka film Lyngkar? Jan dep. Jan dep. Ban shoot ïa la dep sa ka music video. Te phi la don music video ban pynlait mynta ne? No. Ki don music video sa lai tylli eh. Ïa. Te kane ka ba phi wan mynta ne Senti la bun ba wan audition? Bun. Bun. La 30 tam. Phin ïoh shim bynta lang ne ruh? Phi pat shu wan ïoh bynta lang ne? Shu wan kai ah. Shu wan kai ah. To, te sngewtynnat ïa ka jingwan ai mynsiem ka jong phi. Jingwan bok ba film Khasi ki dang ïaid bha lyngba ka jingdon jong phi. To, don ei shu wan pynkut ïa ka jingkren jong nga bad phi, don ei ba na ka liang jong phi ba kwah pynkren. Na ka liang ka jong ngi te ngi don kata hi ka jingkyrpad na ka liang ka jong ngi ba ngi ki paidbah ba kyrshan film Khasi. Sa wan ban ai jingkyrshan ïa kano kano ka film Khasi, ynda ki la release ha YouTube cinema. Na jong phi pat la kut. Na jong ngi. Kumta hi, ba pan beit ka jingkyrshan na ki paidbah mo, ba kin kyntiew ïa ngi ki para Khasi, ba kin wan beit ban peit ïa ki film ba dang release hapoh BG. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi baroh ngut. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por.